Bor Kapatisi TV Kabul ka machine ka balas nakarpang ka bakhamskem khamstet khamklan bat baduna bam umpnya Di sama pulih jangka North Eastern Hills University, pakantop ya North Eastern Hills University Students Union neka nehusu, bat kakasi Students Union nehu unit. Kila leban kangtalaya baro ki kamera terekam kibadan ha administration block jangka nehu. Habai ikran ba Presiden jangka nehu su samla melam nenti markham. Bat Presiden jangka KSU nehu unit usamla Robinus Nongram kila thu ba kila yo jingtep ba ha ka khatsau teri unai we arca apsan. Kandon ka EC meeting ha Delhi ya kaban penya the Vice Chancellor Professor Shukla bat kene karai ka long khompong ban ya ka e ka ba kila dap penyakran bat ka ministry kumta ban pintikna ba ki file kimdei bandai shanu kisamla puri kila shim da karai bat khangtalano ya ka administration block ban persya ka jingtemu Professor Shukla ban penya ya ka jingelang Glory! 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 Islam Yesu! Islam Yesu! Nakaliang ka nehusu berkumjur nakaliang ka KSU nehu unit tengi ni persya ya kadeka jingle jong visi pengadu ma menenhing yo iya ka letter kata ka notification ka ba un penya ya ka meeting hati hadeli ka ya dai bat ka isi meeting te nakaliang ka jongi ka nehusu ni persya ya ka jingle ka jongu te ladu menenhing lawan lai bejeng abadu mentang ko abakin cancel ya ka meeting namar ba kum ka jingkular jong ka ministry yang imo ba kinam pelong show ka meeting hadir jong ka to live photorik ne basan hajar pesan te kalong kum ka betrayal yang iru bat nakaliang ka nehusu jur nakaliang ka KSU ni persya ya kene bat phi yang ne bangi lat khang talar baru I kamera khnam ba file kana move sono bat ni persya jur ba kene ka jingle joki long nakaliang ka student union he baro ka ka KSU bat ka nehusu ngimla ban pliang ya kene bat in persya ya kene bat kini kum ka student union ka bathamai ngidoni ka ju ka ta ideology kum bagine ki we ki nehusu ki bla dep ki penlong ka jinge ki moment sem snam manta kala jandat kala dap hi snam kanthi tengiru nakaliang ka nehusu ka bathamai yang hene ka ju ka nongrem ba ka jinge le ka jinge yo ne visi kalong hi kum ju yang ka sing KSU unit harangkat ka nehusu yang haju ka nongrem hi kumba phi le saki haus na malade ba ka jinge ki jongi ka jinge persya usi kamde ka ba ka tang khendet por ndre kala ne adu khan reusni jing sa thangan te kumba ka ministry ru kala kular ka khmat jongi hi ba habi de ba ka meeting ka ba khadu ban che adu usi kande ha ka tu ka u banai me bala ni usnem ba menta te ndre abang yi menta ba ka jingmi jong ka tu kan notification menen ka singi yo I ajing shala apply na du ka la pui trik jong ni banai bala dep ndre nyidang yo ka ni ka notification yo menen tengis ngau ba ka ka ba usukla u perchang ban le usim bat u le don bor habi de ba ni ka university jongi tengi na kaliang jong ka sengi rangkat ka ni husu ni pen pau ba daliliru minum priang bat daliliru minum ailat ba ka ni ka isi ka ban chair da usukla kan ya chakmat ngin yang persya bat ngin ailat hiru ba kan bikin pelong ya ka isi hakane khatsau terik jong ni banai newieng te kumjuru kumbangi la yawan nadu mene men siteng singi mila kwa hi ban yo ya taga kubor ka bapha khnam ganam thut ka jing puli hapo school ba ndring yo I sai ba ka jingle kuman jong sukla ubom simdon hapo kampus ru lakamba sistem dunai ndring udang kwa hi ban simbor ya ka beja hapo ka university kumtaru nakaliang jong ka senghi rangkat kan yusu ni pen pau ba kani ka jingle don bor ka jong uni
beliau Clemensium ni sengo ba kalong ke ai ke bomla ban priang hakni ke dong ka than ani ka school ba ka jongi tingiru ni sim ka wi hi ka rai ba kata senjam ka ba shai hi ba long kat bolong ru minum ailat ba kani ke isi kan ya sakmat hapo ka jing ya jong su jeng penya jong usukla ke jing khang tala jongi ka kisu ni huinet angkat ka ni husu ya kani ya ka ni ka administration block ka debit yang ba kajing bomla ban pensai jung nakaliang ka administration block habide bakane ka isi ka ban salong ha khat sautrik te ngiri nakaliang ka seng berkani husu nisim kaju karai bangin khang tala tat hadu bakin dai deki we pat kirai tingiru nisim ngin pene i kan karai ban nakaliang ka seng hi minum alat kembang ilong duduk mene ka basdang bangin alat bakai kai ka ubisi lani usukla upersang ban wanra hapo ka school ba jungi ndengin ingin perkat kiwe pat kenti la dai ba kisim iginu sinjam nagaliang jong sukla lani ke ministry namar kembang laung imene ka ministry kala dap kular hakmat jungi men haki hauni benai beladap hakini benai beladap kalau kular ba nagaliang jong ministry kan ailat khadu yo sukla ba unkli ya ka isi tingiru niladap ngeji kata ban ngila ailat hi ministry bakan penya ndege ni ka jingle jong ministry hakani ganti ka mamta ka pau ba kam khinsnap ya ki khana ba puli hakani school ba tingi sngo ba ka jingle jong ministry ru ka bat kalong ka bomla pediang hangilang baro tingi sim yang ni senjam ban khang tala sisindon hakani ganti ka mamta nagaliang jong ka ki su ni huinet arangkat ka ni husu min sasyong perkhat awede bagani ban sasim kinu senjam ki ba nagaliang jong ngi ki ar budi ni don ban ya keren bat bangin le habide baka ki senjam ki bangin sasim. This love has no ceiling, I cannot deny.